go for suspension. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hynne ka sngi u la plie pyrda ïa ka Rising Sun Water Fest 2022 kaba lai sngi ha Umiam Sports Complex. Haba kren ha kane ka sngi u Conrad u la ai khublei ïa ki nongpynïaid bad u la ong ba ka tamasa um kaba kat kane la pynlong ha ka jylla ha ka sien kaba nyngkong. U la ban ruh ba ka sorkar ka la pyrshang ban shim kabu ïa ka jingdon ka spah mariang bad ka la plie lad ïa ki briew ban kamai kajih da kaba pynthikna ba ka Meghalaya kan long kawei na ki jaka jngohkai kaba kynsai. Ki shipai ka ri bad ka sorkar jylla kum shi bynta jong ka Khelo India Program ki la pynlong ïa ka jingïakop kienglieng ha ka sien kaba nyngkong eh. Ha kane yn sakhi ruh ïa ka jingïashim bynta jong ki kynhun ba tbit na ka ri. Make it as good as the international festivals that take place in the rest of the world. And we'd like to work at high targets. We'd like to have higher goals so that we can be able to achieve and make things such so great that people of the country and people of the world should want to come here and say that we want to be here in Shillong, in Umiam, in the Rising Sun Water Fest.